Kaol Kasi Meghalaya Tourist Taxi Association AKMTTA Sachisin Klapen Kenmau Bat Pen Benapat Ba Bakan Don ke General Meeting Kabanlong Hakat Pratrik Menta Ubenai Hamadan Malki Shillong Hakapor Kumba Shipo Bejaman Step Kakan Hun Kakot Bat Uwer Ki Nongnya Kali Ki Try Kali Ki Dekot Ka Association Bapher Hakaleng Ki District Kebadan Hakane Ki Jela Bakin Yepo Renti Hakapor Balabu Madru Katekan Hun AKMTTA Kelapan kejing kersian ki pai ba nong song snong kene kan nong ba silong ki ban najan bat najangai man ailem ka keti kamon ka keti kadiang ban kersian ni kejing dawa na ka sarkar jela kumman pen ken mau ne kejing yeki kan hun AKMTTA kampat lasange bat ban khot da kejing lang ban nang penjur kejing yeki hawa kejing skap menti ka sarkar jela ya kejing dawa ka kan hun AKMTTA kabalami syakmat mandawa na ka sarkar jela makan snano ki kendon ki ban perking ki kali kamai bawan na syabar gejela ba omdei ban ailat ba kenwan kamai gijaka padang dei man kamai utrai muluk hakabai dei bat ka general meeting ka ban salong hak khat pratarik hangni hamadan malki hakapor spostang ni nakaleng ka asyan da ka mensim ka basnguret da ka download ka basngokya ni khot ni wer sobhai ki baro ki try kali ki drivers ki baper lengba ki joint action ki baper lengba ki association ki baper kibadai nadu ki local taxi kibadai nadu ki local tourist ki interstate tourist permit baru ki national permit ba phin sobha banwan sagani ka jinglang ka bangin sekran hakani meeting kandai namata kalasai kalawai namata ka patang ka banwan jong ki nongnya kali baro ti kumta ngi nakaliang ka asyan ngi khot ngi wer sobha pi baro iwai ba phin sim kya yakni ka jingkhat ka jingi syangni ka jalang kaban salong hangni hamadan malki ngapen ken mau biang kene khat pratrik kata laisisngi hakapor spostang hangni hamadan malki nga sobhaban khat banweru ya phi ki riu samphang ani phi ki paiba ki badon ka jing so khalang namta jingi ki nongnya kali ba phin sobha banwan lang syakni ka jinglang ka jingi ba phin ai jingmot lang ingi ba phin pasat jingmot lang yengi hakabai dei ba ini ka jing dawa ka jingi na ka banta ba ka sarkar kan thawro la ka jong ka policy hakabai dei karung kami jong kali ke ban sabar tangkumta kublai subon